Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka hanyo trap youth council sengkemi ha ka khanyo tri ujleo arajar arpusao ha ka sin ka bakhandai kalalit ban IT saya ki hinreungot ki khna khasi ki bala kerni bandi drugs sha ka wei ka jaka ajing sumar ne ka rehabilitation center ka badon ha Assam ya ka bala tip kun ka Alive Again Foundation kini ke jing IT jong ka seng HYC kini ki khna she kini ke jaka ajing sumar ka dei lengba ka jing ya keren ya ngau tho jingbut lang bat ki bah ying ha sem jong kini ki khna bat kam don ka no ko no ka jing pha lani ka jing le da ka bor ki babun ki khna ki dei ne ka jing yo bat jong ka seng ki bala don kum ba ar phongut bat shi phongut ki don ki bala phone bat wan ban IT she ka seng bat pha yaki she ki jaka ajing sumar haba ajing kren hagani kasngi ka khanyo terik ujleo arajar arpusao nakal yang uba don bok lang kharling do vice president jongka HYC sengkemi ulaong baladon kum balai phongut ai ki khna ki baka seng kala yo ban pha sha ka jaka ajing sumar sha Assam paru laong ru baka seng amtang baka kem ni thang ye ki drop ki bala yo ban kurum henry ka don ru ka jingkit khli pan pha shi ki jaka ajing sumar khnang bakin la pan wan phai biang shaka jing im ka bat mai uni nong elam jok ka seng la pen tip ru ba ka HYC ne lor ba kala pha ya ki nong di drop shaka ni ka rehabilitation center kila don ru ki long ying long sem ki ba mla ban kot bor ha ka ban seo ya ka ba lut san na kalyang jok ka seng HYC kala shim ni ka jing ba khli ban yaram ha ka ban seo ya ka ba lut san na ka benta kini ki khanna ki balangop how drunk ngasho ban ye thu ban pen ki moi phi bakai choi si hi na do ka sngi ka ban kong milaya rai rang ba bani kun persya yaw ni drops nani kita ka chinjale jon kinon pen kam drops ko nang ba shula kita na do second b hal mun ta mun ne yele kala kam yang ban le cheki kelen ki jaka po nang ba ni po social but cheki we partner mo district na niki circle jong kan hon na ni jong HYC tinga sukman ba den ga chi khon jong ni ya kan ka thma persat drums ngila yo ban ha om duna ya ka hadu ni si bom ta la lai phomut ki samla ki bla em ha kan ka jingkerni ni drums ngin pha hang ni ka ski bom ta hang te po ka Alive Again Foundation di kumbolong hi hapeng ni ki kun yang nu drops ni nama ban ki un ki jing ki jing tenju ke bangi kendo hari ni sukumen habang ile ban re le si kumenden dan ni masisngi ni pha ya ki to bi ki pa lan ki bayi sen bakin wan bat ni hapo office anda gilawan bani kendo bani keren nilai yo bani slok shibun barki don ki bahien ki ba kila man afford ka price ni ka do ki don ki bomla nilai keren badan chi keren jongi nila rak bani ram bat phai ki shakata ka rehab ka ban thau thmai pat ya ka chi im jo ki khon ki jongi ti kumbalong hi na len chi HYC đây tang bang ye khon ha po feel la ne ha ki sulok ba kum to ban destroy la ne ban pen no iti drok sadin bang la kem la ne ban thang ki henry 100 jonata lai sau sin chi yo ngi kun do be ber ki mi pas po face ti no ma ban len ki don ro ki mi pa ki ba ni so si ban ong ala dhangi ko la ne ki telefon se ki kem dan tang respond te don bri jong ki samla ke bakar ni ki thoba ki kmi pa not show ti yo le sid na tanda nama flash ai phone kontak ka ba yo henry ki bo ni kat ke ban phone ni majority hi ki ko operate bar ni la yo ban pa pa ni ki sa ta ka sumal ka bon de po nong basa ngasho ko ni tho hawde bat ka dor ka mol hadin bang lai te bat kanika Alive Again Foundation kala kam duna nam la ban kedo kan no ka mau
thì đi tới đâu ông bà là đang nghỉ cái độ gì bà hiền sáng là cái mi pa nghề slot bà hay những slot nghề quay bà đi keren ya đó thì cái đơn cái family members cái bà lạ ban siêu bắt cùng cả món bà là bố năm hàng đây maximum về cái 15,000 là đi khách sạn aja thì hiện đây cái đơn cái bom lạ bạn afford là lên cho nghi vẫn lên cho cái hôn nên bạn contribute lắm thì cái choice đi bạn sụt hồn mình đây tăng bà nghỉ phạm tôi đây cái contribution rồi nghỉ học bạn này tiếng số của mình rồi giờ chỉ nói welcome trong new counselor là new try cho người lại cái condition nó được mình con ski hi còn bảo là dan bà cái chính vụ trong y rehab cái lòng hi đây tăng cũng được bạn ơn bạn yo ít cả bisa tinggal là người bạn kamai cái gì hay các bạn khác mất đôi cái lòng bạn yo bạn play itu kan musim ke pokok ke baki kon samla kila job ni kila ngọc không được chính trị là cái trong xe một sinh đây vợ chồng đó khi chúng tôi masa chính trị thì là đang ngambak lah komba at homot ea kila don kitu kiki make pa andang la kem strong kiwan bạn ni thì ship homot naki kalong ba kidan kiki make pa kila ila maka chính trị kam jongi ka bang ju update le maka social media ma bagi pasal sang maki hi kiyo kontak nombor ki phone dengan sukuman bawa hakan ke sini ke pemerintah ka seng samla jong shnam orang kedeng han kar bagai HWC mor ni circle kilawan ID lan ki wan saka office jong ka HWC seng kbene balang ba ka jing ya slot lang sobat ki mi pa jong ki ngiyo wan pha ya ki han te po ka rehab center de umdat dei kini ba pha umdat dei tang bangi yo na sulong hari kidan ki ba one hi thì community IP này kêu bên district như là yo na po West Kasil district lawan na po Riboy district dan lawan hi nomor jadi ni Riboy ni pat ju lek bat penlong te jing rate dan ni chicken runs bat nanti na po South West Kasil thì mandan sipang ni yo phone call support na rilum janjan po Gentle Hills district di taruh ni tang ngilong welcome bakin wan mandi tu dapat ni bat hadir gaji slot le se ngi community bagi kon di ti jong kiro ini awan pahang di rehabilitation center kebetulan po nang bahasa cái nó ngôn thật sự manda kasi ngin phaan rungon ti kawai nga suka ban kendian mo rehabilitation center kabangi ngi pha kadai ya kaba ngila pan jurip dan namar ni nama amanlan kidan ki rehab center hadin bang wilayah kli kimi pa ki am bang wilayah jupha teng ki khon jungi shakti rehab center handai kam idan kanu no kajing puida nan ne kajing yu i ba ki khon juki kinan kajing kala da ka bashan kan pi ka wi ka rehabilitation center ka ba ki khot ka TNT po aizon muzana ki khon ki jong ki miyo te treatment ka ba le siki expect shaki way pat ki rehab center le ni kum hani ka po Alive Again Foundation market kum jitu khanai khana ki don ki basha show sha bom sha tiek dan breng jong ki pat ki score ki jong ki haso hable treatment pasta te nalo kata ka ban som ro ki IT job bar tangai job la dap adam dap sto te ki mi pa dan ni ki mi lai tho ini ba ha ka por bawan ro kon ngar ayo lang te ka jimpang ketika Jepang kajing miknya siap tiang yo degi tu Jepang ke bakala re sukuman ba kedai tangki skin disease ye ke ban lawan perkoin dengan kedua ki kemi ki pa lemba pi ki la patai ko bot lada pipa ki rehab center sko ba banda jet ki ba kum lu ki rehabilitation center ki ba long ban pa kumon situ khana ko ki rehab center bulan po no ba shlo cái choice si ten me na pot arbaji phone na pot kri ha mi haban ya kendo ban pet ko ngui to khna bo unsa sa simit ba ha sigi bobot ni phana bi sa na mo balai kataka rukom ngal singal ban ong kam long ka ba ka security kam dalong ka ba tai ti kita ki khon lene kita ki babu hangta ki berngam ki bersih lede ban le yakni ki kam ki ba hado ban hashim no chim lede lende ban ki berngam ban susai
Tiki kami pakai phone cengi ngi na leng jongi ngi phai ngi khot ngi lai ban dan lai lai kran ngi la pen ko ngo bo sa te kami ba ka ski bo bo ngi shao no ba ngi pha no yu sa ka dika oi ha ka bang ngi lai tai ko ba ngi ka la game foundation di ka phe na do ka mentally physically hado ka jinglong ka spiritually ba ka jinglong jam se mo ji ki kai ya ka duai ka phe ne ka ji kai ba bersedih ka dan dai tinggi sukuman bat ko mang ni idol jong kmat bah to po mang ilek ban reset ti ka kali ban sum man sat no pendiang sanajar kita po mustab sanajar po de jamir ti ka sum ka sat kalong ka bakut busuma kila ban le kin ki kon gi ti jong ki ka bam ka di ko biang kam chum la long ko mushi ki we pri jaga bong bahaban kle soda ban thap soda ya ka ja lani ko ong ba hap de tiki snap pan ro la shet ban ai bam edi ek tiki ba shong po kri hap ka chum la long kum ta de ka long hai chini habre ka bam de ban kum ta tar ta tingi kri ti ba ki khon ki ti la de dan ki khon ki ti jong pi na ki ying sam so ba wat nam long ba la kloi la da phim la ban yo itu kita hap santai gi babiang long bak lo ban ban approach ngi ka sen la ban ye kran ngi la ban ye pembet ban na leng jongi kham tam mo ko balong man ta ngai bak ni gi barok lai ko ngot kin yo itu ka chi em ka pathum mai ti la dang ngi la bat pen na lo bang ngi la da ban kem ban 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 pen mai ye chi em chuki ngai sing la ban ong ba ke mang sa lang ro nda kila one pai kala do ba kini ki wei pat ro kembali tu we ni na samla menta wang ba angilaya game masa haki market ko bo we phna ba dali klim ta ba ngi ju sa hang do re bok se on khan raw hingi tham sa shu te utali le uwan hi menta office ni anda lawan hi ngilai kran ya phone ba ki ba hi sa ti ba hi sem ki la phan mi ting su men ba ki di khna ki su tho ka jing kordet la ne ka jing ling a ta kam sim jong ki haba ki dan kita saki yau ki han bat ki penon kami kini ki cingti kita deng jong ki ong bangala haban to yau sniang to iki mobile to iya ki tiar kali to iki chan ki dhara na ye ki sweater ki mobile ki tapisa tingka ki share kisa la tolot tingi sukmen balada ki wan hi kong to denala jongi ngam sim la kentan haba ki wan hi ni ai ki tiga mon ki dan bakum no ban pen impan ya kamu sim kabala lesi la sha kempo haki bai tinggi scam bagi di barkhon nilai ya ai hi ka senanga crown na len office jongi ngangi scam ba hado bakinda kut lesi tekan ji sumar jongi kinwan ko beru mai ba no sukmen don bleng jongi ro ki mi pa ki omba ngilele ki kon ni kwa bala kin trainer on toro ngin jina kemen bakin ye bat em pasi we pat kim si ti ko mo ta phi kini ki volunteer si bawan lang bat i ka kan hon ji baro kini ki de ki bala ti lade temta kila tre yang ti ta ka ba ki long kom ki nong pick up ma la ki don ki patient na ki nong kerni ha kan ga jing di kilawan shaw no ma ki ti kalau long ga jing ra kala ti tang ta hin ngut kidi ba fikam apina di ba wan IT man kinda ngut kidan reng jongki ki bang ni yo ban kidan reng jongki ki bawan IT hi mai yin sia hadu menta ki balai stay bun bawan IT ki bahayang na bun balai a pomot EA ki di bang kem pomot ki bawan ai na lem jongka yin sia yung kajing kam hindi mo pa nakabuhat ni dahil laki sa tujuh dahil yung sam tu ko ki bawa pa long ba hadin ka jing ya muncul lang bagi yin sia jongki